ki khubor ka bate si TV rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nam ya ka jing shakri ka jongka baden ais ngo bhasha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santeli gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hoteri unai lur 8000 ar pusau net foodish ordar mapi ngin wan ra mangi hakher dob ying jongpi Uba Erwin Sutunga u wena ginong sat anju kejela hakalai terik risau araja usau ula ong bakajing ajing mot syaka expert committee on the state reservation policy bala thung dak sarkar jela ya kabala khlie do justice retired mul changar kade banlong san 4% ni kijai beri khasi bat jantia bat lai 4% ni kijai beri garu haba penchong nong rem ya kajing bon pai hakajing keran begilap thai kubor ba Erwin ula ong bakajing ajing mot jong u kalong ru ban weng no ikiwei pat kijai beri riulum na kiwei pat kijela ki basong shnong hakni kijela meghlea na kabha thungkam khnang ba kijai ben riu kum ki coach bat kirabha ki basong shnong hakni kijela kin omsha pendu no ya ka hok kejongki wan kumu nong sai a nga mi khmat lang yoi ba i Dr. Philomat Patha i Professor of Economics ba song tai nga wan ru kumu legal advisor jongki riboi dorba te ngila submit ka detailed written arguments kejong ngila base iki arguments kejong i halor ka ruling ka Supreme Court ro ki babon te ngila pan ru ba number 1 kalong ba ya ka 80% hingga bangidan menta ka bagi divide sapo hajing sa tatkum ka population demographic lani ka jimbon jong kipat kasi jantia ki kambon bani garo te kalong justified na kaliang chui bagi ong kadi bandong 50-30 ha ju papa ngila ong ba ya kini ki badon ka jinguna tepat met dei ban ai san persen ki habarok ki dia mundai tang habarok ki sektor nadu ka jong ki khasi jantia garo ki jong ki other scheduled tribe nangta ya jong ke general ru hajing sya ki ban bu 5% ki ba don jinguna tepat met ngilapan ru ban revise ya ka scheduled tribe list namarakat scheduled tribe list ki don kinaga ki pamdai ki jai beri ko bedai nang ni ki kuki menta phila ina po Manipur kumno ki babon ki ya phet nang tei namar ble ha jai di ki don ki piate ru ki kuki hendre ki tribes ki bla sa ban ki hang to ki ya yeng sem ko jonga hi ka ba ai la ki begin sai to saipung to ka ka kanong temen kajong kisim kajong ka yang sim kajong te kila wan tu nadu khat news pa ikini khat news pa sampo prapo tu lawan to ikito ngim don nyuma ikito kita la don ka kateng po janjian skim don objection nomor beli ki dei ki la don hi lau jong sadar kitip himano badai bundai hari ni ipade ba ima long ba kini ki kuki zo trai kini kila ya tur mentah kala syarkai kum cipo mi mentru e kila pon hadok ba sebab pelan dia kata ngila ai ke jimut dengan komiti bagi even ai ke jingtho sika sarkar megala bahkan revise no ikan ika constitution scheduled tribe order jong 1950 jong ba sainu president ngila ongro ba lapoi ke por menta ba don kamban perkhat ba ya kini ki baduk tam ka society ke jong hagi ke harjai ba ni jong ba kita benjo nengkong ya maki manakane ka Supreme Court ka pas ka ruling ka jongka judgment how Devendra state of Punjab versus Devendra Singh hang tu ki ong bakat la bandon ki sub classification kam tam ban pe ki ni baduk tam ban kin yo ya ka la ban yo ya ka kam sarkar kata ri we hendai ka ba khatu hi ka bang ya press menta hi ka bang press ka rong manakane yang ri darbar ki ong ba ya kata 80% ke beladon lupa po ka kenika 1972 policy kenika ba mentah bagi dang ya pek kini hak district level ki deban penek bagi kata berapa persen bagi lokal ki breu ki masa ki district ki deban yo ya ka yo ki di nomor kita kadau ngala keren bah mentan kila isim hi ki points de ngisu adan ka cikerman ba le sekan poi ka ba hatam ka rai jong di komiti tak tak te lamar balai ba pi ni hapan pa ika population pada maki ki kat kum gajikan ka mengila summit kilong deserving ya 30% kata ru nila item ni ki jisa kadi ka poi kum arbu 1%
tambah ni orang bakal long fair bakal long baik 50-30. Dia kata kepada you ndai bagi persak bagi yakin kata kecil kita nak bangsa kata ai ka sorta pada kan baik hadi nomor beli katu ka polisi ka bala adon ni ka ni ka reservation policy ka mataru bagi reserve gitu mah ibu ya reservation hadu tak hadu kena yo itu dia kata teh kin sampai pada ka sorta kan ni nana yang sait nak bentar ke ika bagi ka balong hok nomor habangi pun pat ini tinggi dan kaman yo mangi kambut dia kata pada ke maki te buat tangi ke badan bon kimla te ban apa nomor kum kita kinkal post kini kita buat kini reservation policy mentaru kadon te ka ayu ka exception bala kimla ban feel ki local ki jumi ki fill up na ki non tribal ni ki bagi saja deh dan rai sekawai pada kalau bahkan ini long ban sya bahkan don ka jinya kini buat iki ka hok jong ki coach ki rabha ki hajong ki long ban ai kata ka ba weng no ki naka tribes weng no ki naka to sel tribes ke jong kamu ka hok jong ki do kan ne ndai bang ikwa min pedo hok no ikwa bakal niat kat kum ka hok ka bapau haka jimpon pai ke jong haka backwardness ke jong ki beri jong nomor beli pinapai ya ka kita ki balak ki ke basan dia apa lagi jong ki bon ki ba don ki sor mo sor slong hajiwai hanong steng untuk han lagi bobon pada ki basa sepo ki than nong kendong ki ba don karep karian ki ba don naka mo ka in kendoi japo untuk itu pada kita ki ba sitam ba ki baduk tam kan tam hadin balak khang ga doyong khang ga di mo mentah khang sakama khang siap dia mentah ke sorka kapan tak ke ikum no bande nomor beli lagi ong kata 40 kan saya mi biang kat mah pada sini nomor beli kambun pak mengi ni kelam sama ada ke wipat nomor beli ngai ka wisdom juga komiti nomor ngala peni ki rai ke Supreme Court ota bakasya teh ke ye nomor kita kadau ngala keren bahaman kita isim ki points ngisi adan ke cikan ban sekan poin ka bahatam ya rai jong komiti kita tangkap ahi